Kathma urang li juki kabadai kawai na kiseng Tremon ngobha hakajela lengba kanong yalam ka bahakli du kum ka presiden ka kong Angela Rangan kalapan pau i kajing songodiaw halor kajing nangkiw ki bayo yu knyang jingpang covid khat khandai bar kajing klat ki para nong snong ka badang jor kat badang mi kisngi hakaba lapan long ka Sorkar bakan haban penjari da kajing khangdam bar kajing perking ya kayat kayeng katrai kakta hakajela hi Baroh kawai bat kane kalakta ika kamai ka kaji bat kablakta jor bhai kinong belasngi ki ba kamai men step bat bamen min kumta kala pelong ika ne kaseng banbu iki Jing Dawa ki ba kerki ahmat ka Sorkar baka Sorkar ka dei banshim bat pelang no shijaka ya ka pisa ka bakwat shaka arklor tengka ka bala jupen mang ya ki MLA haka shisnem naga benta ka development fund haki constituency kenang banla ban ai ka jingerap bat ka jingkershan pisa shaki longying jong ki nong trai belasngi haki kam ba pher kinong nya kali kamai ki batre haki dukan kinong de madan bat ye kinong rap ki badunai ka baiseng bat ki wei shushu kala ong badai ban odru kumba ar persen na ka tulop jong ki class 1 officer ne ki he Sorkar jong ka Sorkar jela bat Sorkar pedeng bat ye ka khajna ka balama bat ka balapan Pynbiang shiki officer IAS bat IPS jong ka jela dei ban shem ban pendon kamno da ka Sorkar na ka benta ban kershan ki jinglut ha ki dawai ka bai sumarpang bai hospital jongki nong trai bela ki ba hab ban siu hi na ka pla jongki kum Hakane ka por lockdown shushu ka kong Angela Rangat kalo ongru ka jing e menta kam dei e tang ka bai dawai ne bai sumarpang hanrei ka yesno langru bat ki wei ki benta jong ka sensar khadar ka rukom trekam ka Sorkar bat ki polisi ki ba ban be ni ki baduk barangli bat ki ru Paidbah kumta kala don kam ba kum Hakane ka por ban sing idru e ka rukom penlut e ki pisa tengka jong ka Sorkar jela bat dei ban lum ban lang shijaka ye ki MLA fund bat MP fund bat ban pendon kam ye ki naka benta ban kerda naka jingjulor ka pangimat menta khamtam e haka kamai ka kaji bat kayo ka kon Paralok kalong ka eka basungsi ba Hakane ka sen ka baar ba wanling shop ni ka khlam ni Baroh nila poi shisha hata ka khep ba jinjar khamtam ki paralok ki badai ki nong belasngi ki ba kamai ni step bam damit ki nong di madan ki nong traying brio ki ba kamai kali taksi ki balik bela ki mistri shnaye ka lockdown mentala jan shibnai bangi kami yok ban kamai shu bat mentala penjari shu nama kala link shop than kan ka khlam ti menta kasngi kerki ngina pha ka memorandum na Liang kaseng jungi katur ban ongi ka Sorkar bakamla ban i beng ikinong trenong bela namar ba klam da ai ka jingkershan nak Sorkar bon nangi ngin ya thangan shwa ban sha bam klep ha ka khlam ngin poi shwa ka jing ya thangan bat de nakani ka daw bangi banjurik Sorkar bakamla ban i no ya ka kamram jongka baka day ban pet i iway nong song snong hang ne bangim nung poi sa kata ka opot tingi ni smuthu ok Sorkar ka wat da be kong bam don bisa hanrei ngila persang ban wat kilat ban perkhat na e bangila ban sei ka pisa ka ba ka pisa jong Paidbah bat ni sngo ba ladaki MLA ki yo R.5 crore ka MLA fund ka jongki bat kani di bat kan mau baka wan na ka Consolidated Fund of India ka bamut baka ni ka pisa ka don be ni ong ek Sorkar baki di ban shim no R crore ni iway MLA bat kani kan kot shaka shispa R crore bat naka ni ka pisa ka tingka ki day ban sam Paidbah kam tam shakitu ki baduk ki bajenjar Hakane ka por kentup ye ki nong rap ru ki badai ki basu rap manumalah mo bat ngila ban penpoi san hajar shi yeng ya kumba ar lak sau hajar teli kilong yeng bat ni dawa baki dei ban pelat marmar Hakane kata yauhi ar hajar san spa bat hadin kat tukat ni tayau sa ar hajar san spa bakan kot san hajar bat kani kari ka hok jonga jongpi bangin la ban yakun ni ka khlam bangin la ban pen em ki long yeng yot jongi wat ladangim yo man le kamai menta te shushu pade ni ong ba ar ho san persen naka tulok jongki class 1 gazetted officers bat ki politician bat ki political appointees deban khate namar ki yo tulok
silak tam si benai. Bat hakini kilai benai mentah, namar bangidang yakun ni ka khlam. Deban khati arhusan pasen, kenang baka state kan don kata kepisah, ban yakun ni ka khlam. Mentang ni kunti, ya kitu kiba syong isolation, mdon cingirap, mdon kau, mdon dai, mdon jor, mdon Ti, na ingin yok gani kepisah ban kersa ni kitu kilong yang kiba khap syong quarantine syong isolation. Na ingin yok kepisah ban Aisyah ki shnong, bakin set up ya kita ki center, ya ki beri kiba don yang ibarat bamla ban isolate. Naka ni, arhusan pasen khati, naka tulok jong kitu kiba yok silak tam si benai. Bat penyat ya kan ni. Syuk-syuk pinakan mau paralok katu kat ni benai ka Sorkar ka pentip bahkan ai kata ka income tax reimbursement. Ya katu kat ni ki officer ki bamdai ki try jelanang ni. Ni ong badai ban pensang si sendon ni kan ni. Ba ya kan ni ru dai ban redirect kan ni ka pisah. Sya kan ni ka jinya khun ya kan ni ka khlam. Ni tip ba bon ki paralok jong ni. What you katulap ke baki dia menyok hok ro. Mo ki master role ki GHADC employees haduk mentah ki pak diok katulap bon ki contractual workers ki dang set katulap jong ki kumno kin im kham tam bakala leng shop kan ka khlam. Te sashi sien ngakwa ban kentu bangi rungi di ban banjur halor kan ni. Baka Sorkar ka ban shimno ya ka MLA scheme na iway Kenang bangindon shispa arpo crore ban pendon kam ban ai income support ya kitu ki badon kam bat kadiban long ka bakhoi ka basai ka bayo renti Baroh badru ba khati no nakatulop jong kitu ki bayo silak tam ban yakun ya ni ka khlam bat ba wat kitu ki bayo pang covid ru jing shisha ka bai lut bai sep kam dei ban mi na plajung ki kinyo na kadika Sorkar ka ban bakhli ban pet baka kot ka khia ki yo bat ba mdei tang ka khlam mdei bangim num yak thangan ru nakadaw bam yo ban kamai menchim snem pinakan mau ka Sorkar marsun wan leng shop khlam ki ong hana bakin ai kata ka jingkar sha ni ki ba belas ni kin ai news pa laisin ka ban kot chaka ar hawai spa ya kitu ki ba nong de madan ni ki ba traying brio Handai ya kitu ki labor pada ki bala ju register na shop ka labor department ki ong kin asan hajar. Ni na ka Liang jong ni la IRTI ban put di ni kene. Manu bayo manu kham yo ha to ka poi shan namar kelum ki ong ki la pelut sanpho ar crore la benta ka ne ka jing ai pisa ha ka to ka por. Tingi la yo kita ki kerteng ju ki brio bat hang tu ki pen isai ba Baroh ki yo khat house pa la ne san hajar. Handai la bon ki beri ki bala phone mentah ni namang nak perlai Paidbah ai ko les ban ni kentu ya pi Baroh ban buat banyak ka kerteng jong pi hengtu la da syud pendon kam baklai kerteng jong pi bat khlam poi satya kan ka pisah snob ha pentip changi namang ha ban bot dia ni kan ka pisah bat ka ka hok jong pi bapin yo la da khlam yo lut Baroh kata ka arpaway spa ru ndai pi yo tang new spa ne khat sau spa kataru ka dei bala don batu ya kata ka pisah ka jong pi kumjo ya kitu ki labor ki bade banyo san hajar tis ngobha paralok sampai Hakane ni nak pelat ni mdon la da kumwei da pila pit baka don ne kam don ka kerteng jopi wat ya kitu ki bala apply da kam don ka kerteng jopi ham tu ru ngobha pentip changi namal bale pi kam yo ki ha pandon ka daw la da pi dei nong bala ba pila apply banyo e ka tu ka jingkar san nun snam sei ka ja ka pisah ti kumni paralok ni de ban kia bagi dia ban buat dia namal ba kadai ka hok jonga jongpi but ni dia ban tek lakam ya ka Sorkar bahkan bamsap lane bahkan pendon kam makla ya ka pisau Paidbah